Lai ngut ki samla kiba don ha ki arta ki khat lane kita ki teenager, Deventius Kharsyntiew, u Bidonlang Nongsiej bad u Ronnie Spear Lyngdoh Marshillong na ka shnong Mairang, ki la join lang na ka bynta ban sei madan ïa ki sap ki phong kiba ki don. Da ka long ka sap shad, ka sap rwai bad kumjuh ruh ka sap ban thaw jingrwai. Ban pynpaw pyrthei ïa la ka jong ki sap kiba ki don, ki la pynmih ïa la ka jong ka YouTube channel kaba la ai kyrteng Dave Music. Ha kine ki bnai kiba la dep, kine ki samla ki la lah ban pynmih ïa ki artylli ki music video. Bad shen kin sa pynmih ruh sa kawei pat ka music video ïa kaba kin sa ïathuh na ka liang jong ki. Ïa phi paidbah baroh, ngi dei ki nong Mairang te ngi dang sdang ban ïarwai, ban pynmih jingrwai kumba ïarwai kum wan jop wan bha kumtu. Te ngi ruh ngi sdang ïoh mynsiem, ngi kwah ban ïarwai, ban ïa sdang pynmih jingrwai. Te nga kyrteng jong nga ka dei Daviansius Kharsyntiew. Te ha YouTube channel pat nga ai Dave Music, DAVE bad Music. Te kine dei paralok jong nga kiba ïa shad lang. Bad kiba ïa shad bad ïa dep shoot ïa ka video ruh. Ka jingrwai kaba kyrteng ïa kata ka video ka dei Wat Ju Babe. Te ngan batai shuwa ïa kito ki jingrwai kiba nga la dep pynmih. Hai. Kita ki jingrwai kiba la dep pynmih ka dei shaphang ka dei love song. Te nga pynmih kata long kumta nga peit ki briew ki sngewtynnat ki jingrwai jingïeit kumtu. Te ki kham rush bha. Ban pynmih kein te nga la dep pynmih ïa kata hadien nga pyrkhat pat ngan pynmih sa kato ka jingrwai kaba kyrteng Jingeh. Kata ka jingeh ka long na ka bynta kiba ha ïing ha sem kiba shem jingjar ne ka kynthup ïa baroh ki briew kiba shem jingeh. Te ngan sa pynmih ïa kata ruh. Kawei pat ba nga la ring video ka dei ka jingshad. Ngi shad kumtu ki style Michael Jackson mo. Te nga ai kyrteng ruh ïa ngi baroh lai ngut kiba ïa shad nga ai MJ Boys. MJ Boys. MJ Boys, hai. MJ Boys. Te kyrteng jong kata dei Wat Ju Babe. Ka jingthmu jong nga ba nga thaw ïa kane ka jingrwai, nga peit ïa ki khynnah samla kylleng kylleng ka pyrthei. Ki bun kiba kumtu ïa break up samla, kiba ïa shah shet kumtu iwei pa iwei. Te nga thaw da kane jingrwai kein kaba ong, myntoi aïu ïa ki hadien ba kin babe. Haba tang shi snem ar snem ïa jingïeit ki kyntait kyrkieh. Ym pat lap ïa jingmut ba pat lap sngewthuh ba iwei iwei ki la ïa kyntait ki la leit shawei. Te sa kawei pat nga ong ba myntoi aïu ban pynjot noh ïa la ka jingim. Namar ba ïa dohnud jong phi ki kyntait, jong kiwei pat ki shim. Ka long ta. Te kane ka jingrwai ka long ba ngan ai jingshlur ïa ki para samla bad ai jingkyrmen ïa ki ba kim dei ban babe, ba kim dei ruh ban pynjot kai ka la ka jingim ban suicide kumtu. Hynrei dei ban pynïeng rangbah, khamtam khynnah shynrang dei ban long rangbah. Ban ïatei la ka jong ka lynti, lada shah shet ruh ym lei lei. Dang don hi da kawei kawei ka lad, tang ba kawei pat ban plie lad dei ban rwai ïa U Blei. U Blei dei ban don ha khmat kein. Mynta don pat sa kiwei ki kyntien ba nga shu ïoh jingmut kumtu. Ba ban ïaid katkum ka music ban long kum wan jop kum wan bha ki la bun hi ki nongrwai kiba la paw mo. Ita ki dang dei kiba sdang tam napoh kiba hapoh tam. Ngan ong kumno, kum ki umjer ha u phlang, ïa ki ngi dei ban pynlang. Ka mut ba lada ngi pynlang ïa ki umjer ba jaw khyndiat khyndiat, ngi lah ban ïoh shibun bad ngi lah ban dih ruh. Te ka long kumta ngi dei ban trei shitom khyndiat khyndiat, hadien pat ngi sa ïoh ki soh ba heh. Aku paralok, u da sien, u da hok. Ha ka por ba ïalang samla, phim ju dei ban tur uma. Aku paralok, u da sien, u da hok. Ha ka por ba ïalang samla, phim ju dei ban tur uma. Oi, u ïa ki hadien ban babe. Shisnem snem ïa jingngeit ki kin pynkyr. Oi, u ban pynjop ïa la ka jingim. Ïa dohnud jong phi ki kyntait jong phi ki shin. Kaei kaba sngewtynnat ka long ba kine ki khun samla ki la pyni ïa la ka jong ka sak da kaba ki thaw hi ïa ki jingrwai. Ym tang ba ki thaw hi ïa ki jingrwai hynrei wat ïa ki music ruh ki la shna hi. Wat la kim don ba kane ïa ka studio lane ka recording studio kaba biang. Hynrei ki la shu pyndonkam da ka Casio kaba don ha ïing bad kumjuh ruh kiwei kiwei pat ki tiar tem. Hynrei kaba sngewkmen eh nalor kita kiei kiei baroh ka long ba kine ki samla, khamtam eh ki samla shynrang baroh lai ngut, ki dei kiba wan na ki longïing longsem kiba mad ïa ki jingeh, kiba mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh bad kiba mad ruh ïa ki jingeh ha ka jingim ka jong ki. Bad ka dei kane kaba la pynlong ïa ki ban ïalem lang ban thaw ki lad ki lynti kumno ban im ka jingim kaba kham bha lyngba ki sur jingrwai, lyngba ka jingshad bad kumjuh ruh ba ka long ruh ka lad ka kamai ka kajih ïa ki lyngba kine ki jingrwai bad lyngba ruh ka YouTube channel. Naduh katno snem phi la sdang ban thaw ban sdang ki jingrwai kumne? Mynta phi dang katno snem phi? Mynta 16. Hooid. Hooid. Naduh ba phi dang katno snem tharai phi la sdang ban sngewtynnat ban thaw ki jingrwai? Ban thaw jingrwai naduh 13, 14 snem. Te nga shu thaw tang ba ngam nud pat ban produce kumto. Hangta por ruh pat nang re ban shna ka track kaei mo. Pat don re ki tiar ki tar dang mynta. Kumno ïa ki track, to ïa ki lyrics phi thaw hi ne ki music ba phi thaw hangne ka phi shna hi? Nga shna hi hooid. Nga pyrkhat katkum ka jingrwai, te nga pyrkhat katkum ka feelings ruh ka jingsngew mo. Te nga pyrkhat kumno kan ïaid, kumno kan ïa kai. Te nga sa shna mynmiet mynmiet kumto. Nga la ïarap ruh i Midang tu ba bun kam. I Mei ruh sha Musawa, i Disha, te nga la ïarap mynsngi kai. Ïoh por sa mynmiet. Phi la leit music class eh, ne phi shu nang hi kumto? Nga la leit music class, nga leit tang ïa ka piano. Hooid, nga leit, nga dep haduh grade 3 kumto, ngam leit shuh. Te nga la pyrshang pyrshang hi, nga peit na YouTube ruh kumto. Te nga la pyrshang tang ba. Kumno ïa kine ki track ki phi leh beit tang ka piano beit? Hooid, tang ka piano beit. Te nga sa use da ki software kumto. Software phi ïoh, phi download beit, phi leh beit napoh ïa beit? Hooid, shu download beit hi beit. Phi la tip shu, ha? Oh, phi leh napoh YouTube, oh, YouTube nga peit kine ki DJ mo, ki ba la paw la paw. Nga peit ki use ka software ïa u kumta kumta, hadien nga sa bud ka suki suki nga leh. Te kaei ka daw pat phi, to phi la thaw ki jingrwai mo, phi shoot YouTube ruh mo, phi pynmih YouTube. Hooid. Kaei ka daw? Kaei ka daw ba? Phi kwah ban pynmih YouTube pat mo, nalor ki jingrwai phi pynmih sa ki video. Hooid. Ka daw ba nga kwah pynmih YouTube namar ba nga peit hangne ka jylla, ka shnong jong ka Mairang, ka dang duna palat ki nongrwai bad ki riewshlur mo, ki khlur, ki dang duna palat, te nga kwah ban ai mynsiem ïa ki baroh. Lada ki don ïa ka sap, ki dei ban sei ïa ka, ym dei ban buhrieh kein. Ym dei ban buhrieh, te ki dei ban long shlur, ban leh suki suki ruh ym lei lei, ym dei ban kyrkieh kein ïa kata ka jingkiew kyrdan mo. Te dei ban long suki suki. Te nga i ki don hi kiba nang ban thaw jingrwai tang ba kim ïoh mynsiem pat namar ba ki peit beit, oh, ki kiew beit tang ki nongsor, tang kito kiba nongwar, kito ba la ai power. Ba kim long ïoh mynsiem kein. Te nga kwah pat ban ai mynsiem lem ïa ki iwei pa iwei. Te kine ki paralok jong phi pat ki kwah ban ong ei, phi shu ïa rwai, phi ruh ïa rwai? Em, ba ïarap shad. Ïarap shad. Phi ruh? Phi kyrteng no? Em, nga kyrteng Ronnie Spear, Lyngdoh Shillong. Nga pat Bidonlang Syiem. Ngi nyngkong? Nga dei Tia Vanessa Kyrba, nga dei na shnong Ladmawri. Phi la shad hi em shuwa? Ïarap ban rwai hi. Oh, phi rwai. Ngi la leit competition kumto sha Don Bosco, ïa la jop. Shu rwai, rwai niam. Oh, ha. Phi la shim bynta ki video jong ngi, YouTube? Oh, kane ka dei first. First ma. First. Ngi dang shu kynduh hi mynta la don, la jan don shi bnai, ngi dang shu kynduh paralok. Oh, phi mih na Mairang phi? Dei na Mairang. Mairang ngi shu ïoh kynduh hi to mynta, October shu ïoh kynduh ïa u. First time ïoh kynduh. Dei ba nga leit shad hapoh Pdiamang, te i khot ang, dei, join lang bad ngi mo, bad ngi srai. Ngi srai lang. Phi shim bynta ki competition dance ngi? Ni mat rwai rap. Rwai rap. Oh, rwai rap. Hata rwai ri jui rwai rap, rwai men ni. Shu tang srai lang to. Rwai bad jong Dave. Hai, hai. Ta sang sang si, shu long rwai. Hai. Rwai kano kano ba. To ngan kylli kumne to, phi rwai rap sha phi slem la phi shait rwai rap. Em, da don ha ïing kumto pat long speed em shu rwai kai, shu thoh kai. Don ha ïing pat shu thoh kai lyrics ki ki ai. Oh, phi shait thoh rwai rap. Long kum, oh, tang ba da phareng ai, tang long hobby kai ban shu waste kai ka por. Ha ïing da shu lait kai, kumto ka por. Shu thoh kai jingrwai rap ai, kumto tang ba. Bun pat bym ju rwai te namar ba lei ba. Ngi pat sa nang shano kumba ong Dave hi bym don ba phi shu don kum Dave. Mynta te ngi nang ngi ruh pat. Ki shaphrang da ïoh leh lang te. Sa nga try pat ban rwai na bynta Dave try. Rwai lang bad Dave, ïoh rwai rap ruh. Kumba mynta phi baroh sngewthuh ba phi don kano jingthmu, phi la, mynta phi la lam ka team mo. Phi don kano jingthmu ban ïa kham bha shuh shuh ban ïa ki nalor kine ki jingrwai phi la pynmih ne. Phi don kano jingthmu ban pynmih shuh shuh ki jingrwai ka ban ïa. Da la dep pynmih kane ka jingrwai kaba ngi la dep shad, ngi la dep shoot. Ngi sa ban edit kumto ban pynmih ha kato ka YouTube channel. Te ngi kyrmen ba ki paidbah kin sngewtynnat ïa ka jingrwai jong ngi. Wat la ngi dang shu sdang ruh ym lei lei kata ngi ïaid suki suki. Te ngi pyrshang, nga thmu pat ban pynmih ter ter ïa ki jingrwai. Kaba phi lah. Hooid. Lem ha ka YouTube channel te la. Hooid, hooid. Te ïa kane ka video pat baroh shu shoot hi, phi dei hi beit. Ne don kiba pynring ba pynshoot ïa phi. Kato ka video kaba nga pynmih nyngkong te ngi shu ring kumto paralok kumto ngi ring na mobile. Mobile, hooid. Hooid. Mobile te ngi shu ring kumto long dang sdang pat, pat mynta dang shu sdang to mo. Ngi shu ring mulu mala ruh. Te la dep ring la pyllait. Te hadien ïa kane pat nga pyrkhat ba nga ong kane te la kham la sngewtynnat shuh shuh ka jingrwai. Te nga ong ban shu ïa shad noh. Te nga shad ruh nga nang shad tad tu ki style Michael Jackson, malu mala hi ta ruh. Te nga sa pynhikai, sa ïa hikai lang para paralok kumne. Te nga sa leit shoot kein. Shoot mynta pat nga la khot noh da i cameraman kein. Kiba kham biang mo. Hooid. Ka long kumno phi la sdang ne kam ka sngewtynnat, kam sngewbun kam ne ka sngew eh ne. Em, ha jingthmu jong nga la dep mynshuwa nga la kwah palat ban long nongrwai, ban long nongtem, kumta ban long kiew shaphrang. Te por ba nga shna jingrwai ruh nga sngewtynnat, nga rwai marwei marwei kumto nga long kmen kein. Ba nga la nang thaw jingrwai nga kmen. Te nga kwah ruh pynshlur kiwei kiwei lada phi nang, phim dei ban buhrieh lane dei ban duh mynsiem mo. Dei ban ïaleh ban kiew shaphrang kein. Nalor ki jingrwai jingïeit mo phi ong mynne phi don kano jingthmu ban mo ban thaw ki jingrwai na bynta ki samla, na bynta ka ri, jaitbynriew, phi don jingthmu kita? Hooid. Ha ka jingthmu jong nga nga peit ba lada pynmih tang jingrwai kmen ruh ki don ki briew ba kwah jingrwai sngewsih. Lada pynmih tang jingrwai sngewsih ruh ki don ba kwah jingkmen. Te ha ka jingthmu jong nga ngan ïaleh katba lah ban pynmih bad jingkmen bad jingsngewsih na ka bynta ka ri bad na ka bynta ki briew kiba la kham kiew kumto ki kwah jingrwai ba long standard kumto kein. Te jingrwai niam ruh nga shait rwai la pynmih YouTube. Tang ba dei da kawei channel pat. Okay, all the best ïa phi baroh sawdong. Ma. Khublei shibun. Aku paralok. hadien ban babe. Shisnem ha snem ïa jingïeit ki kin pynkyrkieh. Poi ïa u ban pynjop ïa la ka jingim. Ïa dohnud jong phi ki kyntait jong kiwei ki shim. Kumba i la pynmong